ka HYC Revoice Apni Circle menta kasni ka arpo dari ku jeliu arjar arpusau kumci penta ban lej budin biang jagjing tho balabu nagal yang jong keseng hakta yau balada ban persngeu halor jing pon ginong di dawai hagi thanya Revoice Apni khamdala ban pensisa ne pendikena bakelayo jing bit na yo jing itu na katanan kot ka khia khamtam bagi dei ki bar jela kumta menta kasni kalayo bani kenduk biang jag Inspector of Drug and Supplier haneng po hakane kasni la sandar langru ba tonisla ubade u General Secretary HYC Revoice District kentup u Presiden ke HYC Revoice Apni ubade uba RC Tengkeu hakane ka jikenduk nakaliang ke Inspector of Drug and Supplier la penpau banakaliang katanat kan simkhia hapo sitayo ban le persya ya kita inong ni dawai ki bom syam layo jing itu bat ai dawai ne sumar ya kinong pang hakathan riboy bat nagal yang jong keseng kalapan pauru balada kim urlong ke jing dawa hapo sitayo kumbala kular kamban seban syam nagway par kilenti kisenjam persya ya kita inong di dawai bian menta kasi na lang jigi ka sang new trap youth council jong ka Revoice ni rengkat ka jing seran lang jong secretary general secretary jong ka Revoice district ilawan man geduk ya I di metro beripit jong ka Revoice district ka jungi rengi klem yok bani kenduk bat I di metro na marba idon program sa kawi pat ka cika rengi layok ban kenduk ya inspector jong ka drug and supply jong ka Revoice district kejing keduk jungi mentasi I di metro ka bangim yok bani kenduk long halor jong ka long rim ka ba ki babun kini ki briu kamtam ki khal ajak imbut berong ki bawan bu ki dawai hagiti ki than Revoice ni jungi ke bahapa po western Revoice ke jungi nalang jungi ngiwan bu ke jing tho chiki banalang jong ka office jong ka dibet show ka diban simkia ya kini ki brew ki bawan bu ya kini ki dukan pharmacy ki jongki nam ta jong pai ba bahapa po Revoice ni ki jungi balai yang jungi ku ngasang ngiwan bu inga ke jing tho sa dibet show ka long halor ke jong rim ka long ba ki babun ha ki kini ki brew ku wan bu ya kini ki dukan pharmacy ki jongki kimbiang ki license ki babiang amar kata ka bu jingma ya ki pajba ki ba penun kam ya ki dawai ki ba maki ki di te damar ta ka daul ban laj la kono ka jingja ka ba susi ya ki pajba ki ba apo jong ka Revoice ka sab ni ki jong hi bar koi ni kwa ba ki ba bu ya ki di dukan pharmacy ki jong ki de berlong hi ki kena samla la ne ki no ki bri ba bu ki de berlong hi ki bala biang ka kedan ju puli halor jong tu ka benta kenang ba haba ki pajba ki thit ing ni dawai jong penun kam ta ka koi ka khya kan long ka jing mentoi de mara juki im kwa ba kan haba ki thit ing dawai kan long ka jingma namata ka jing im jongki namar ta daung lawan ban ya kenduk ya director jongka inspector jongka supply jong dawai ngala ikermat te hading ta ilong banalang juki ken sa simkia lor jong ne kam ilong ai ging la ai poriki hapo shitio banalang scam banalang juki ken simkia lor na kam hapo shitio banalang juki kimle hapo ganing shitio kumba kila kula rakmat juki kum geseng nalang juki kum geseng ru gin senang budin ni kam balda kimle hapo shitio kumba ila kula rakmat juki kum geseng nalang juki kum geseng pa kamasik kabashai syakine ki brew ki bu dukan pharmacy kamtam di kila ajak ki bon bu kamtam ha ka sinyo haman lagi sinyo keberan hapo jong ka them Revoice ni jungi nalang jungi kum ka sangin sa shimhi ya ka benta ba kata kalongin selek ban khenrai ki bar khoi la dang lap bakim biang ki ya ki ta ki license ki ba biang ha bat kumro bandi kin dawai gin sa khang persya ki bat ngim kwa ba kin bu ha ki dukan dawai juki ha ka jaka ki jungi